khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Meghalaya Arm Wrestling Association ka la sdang ban jied ïa ki rang bad ki thei ïalehkai ïakhun kti ki ban ïa aireng ha ka 39 National Games 2027, ka ban long ha jylla Meghalaya, kaba la buh ban sdang naduh u Lber jong u snem ban wan. Ha kane ka jingjied ïa ki nongïalehkai kaba la pynlong ha Indoor Hall ha Malki, la wan ïashim bynta da ki spah ngut ki rang bad ki thei ïalehkai na ki club bad ki gym bapher bapher jong ka jylla. Kaba itynnad ka long ba ki samla bad ki nongïalehkai na baroh ka district kiba kynthup naduh Jaintia bad Garo ki la wan ban shim bynta da ka jingkhmih lynti ban ïoh lad ha kaban mihkhmat ha ka National Games. U Bah June Star Kharbuli, President ka MAWA, u la pynpaw ba ka jingpynlong ïa kane ka jingjied nongïalehkai ka long ban ai lad ïa ki samla ban mih shakhmat, ban pyni ïa ka sap ïalehkai jong ki bad ban ïoh lad ruh ha kaban ïakhun ha ki rynsan ïalehkai kiba heh. Reps, knuckles, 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 knuckles. Square shoulder, square shoulder, square. Turn, turn, turn. Shoulder, square. Rest, rest. Grips, grips. Rest, rest. Shoulder, shoulder. Shoulder, shoulder, shoulder. Rest, rest. Ready, go! Stop, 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 stop. Okay, square shoulder, bro. Square, square shoulder. Okay, good. Rest. Square near top. Square near top. Okay, good. Rest. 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 Yeah. Ready, go! Go straight. Make it straight. Rest. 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 Relax. Relax. Circle go. Comes down, you turn. Turn. Come close. Don't pull. Don't press. Ready, go! Shim grip, eye center. Turn your wrist. Eye center, turn elbow to shading. Turn elbow to shading. Eye center. Next, what press? What's the pressure? Turn the wrist. Turn the wrist, grab. Eye center, shading, grab. Turn your wrist. Make your wrist straight. What side pressure? Ready? Fast one. Ha kane ngi sngewtynnat ban ong ba ngi la lah ban sut sha man la ki district, kata shaduh Garo Hills, Jaintia Hills, Ri Bhoi, West, Eastern West bad South West. Bad ngi lap ba bun bha ki khynnah da shisha ki long kiba don sap. Hynrei kaei kaba donkam pat ban ïoh lane ban kot ïa kata ka thong, ngi donkam ban train bha ïa ki. Bad ngi kyrmen bad ngi ngeit ba ngin sa lah ban wanrah pat ïa uta u coach ba dei na shabar ri. Te un lah ban kham pyntbit ïa ki khnang ba ngin lah ban kot sha ka thong. Ïa ka thong te kumba shu ong, ngi kwah ba man ka category bad ngi ngeit skhem kan long kumta. Hynrei lada ngi duna eh ruh, kumba peit mynta, lada ki ïai minot bad ngi lah sha ban train ïa ki ha kaba bit kaba biang. Nga trai bad kynthei bad shynrang, ki weight ba rit lei khamtam, ngi i don jingkyrmen bha. Actually ka arm wrestling kam pat dei kata ka national game. I mean ka Olympic game. Ka dei ka non-Olympic game. Hynrei ngi pynpaw ka burom pat lyngba kane ka khyllipmat kaba mynta. Namar ba kan sa long hangne hapoh state Meghalaya jong ngi, bad ka sorkar ruh lane ha ryngkat bad ka sports department, ki la don kata ka jingbthah ïa ngi ba ngin ïa pynkhreh ïa kita ki procedure, ki criteria baroh, bad ngi la leh ïa kata. Bad ngi kyrmen bad ngi ngeit lada kam include ruh, ka lah ban don pat kata ka provision na bynta ka hosting state ba ki lah ban buh ïa kane ka arm wrestling discipline. Ka lah ban dei na kata kaba ngi ong ka traditional aspect lane kano kano ka inclusion. Wat la kan ym dei hapoh ka national game, hynrei kan dei ka bynta lane ka bynta jong kata ka national game pat. Na shabar wat la nga tip ruh namar nga kwah ban promote ïa ka team Meghalaya la jong. Hynrei na ka team Meghalaya jong ngi ngi don shibun kine ki khynnah kiba nang khie kum Jimison bad katto katne nangta napoh South Khasi Hills, nangta kum i Kong Rika napoh Garo Hills, nangta nangne napoh East Khasi Hills kum u Hubert Paliar, Alanson, nangta u Frederick, nangta u kum ki kynthei pat de i Kong Margaret Pathaw napoh Ri Bhoi District, nangta i Ban Kyntiew Pamsap napoh Ri Bhoi District, nangne napoh East i Kong Rosella, nangta i napoh Jaintia Hills i Kong Olivia Dkhar, nangta ki nang bun. Ban jer kyrteng kan long kaba jrong palat ka list, hynrei kita kiba nga ïohi dur ïa ki bad nga don jingkhmih lynti bad baroh hi nga khmih lynti. Kam don kano kano ka lad kaban khang lynti ïa ngi ki khun samla. Kaei kaba donkam khlem da lah ban klet ba ngin ai nguh lane ai ti, buh ti sha U Blei Trai Kynrad kaba nyngkong. Kaba ar ka dei beit tang kata ka jingkut jingmut ha lade. Mo, ha ka jingmut jingpyrkhat ba nga dei ban focus ba ngan lah beit, mo, bad ha ryngkat bad ka jingïaineh jong phi ban pynkhreh ïa kata. Namar balei nga ong kumta, ha ka lynti ïaid jong ka jingim kan don beit ka jinghiar bad ka jingkiew lane ka jingeh bad kata ka jingkhim ha ka lynti ïaid jong ka jingim. Hynrei lada ngi ïaid beit sha khmat, mo, ngi buh beit ïa ka thong ha khmat, nga trai kan ym don kano kano kata ka jingeh. Kata nga kren halor jong ka sporting aspect. Bad nga ngeit ïa ka jingim kaba man ka sngi ruh, lada ngi ïaid beit shisur shidur, pynleit jingmut, mo, wan kano kano ka jingkhuslai, nai buh than ha ka mynsiem, ïai im normal beit, nga trai ngin kot.